Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na u Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Balei ka seng Voice of the People Party lane VPP ka hap ban mih sha surok ban dawa ban thungkam biang ïa ki lai ngut ki officer jong ka Lokayukta kiba ka sorkar ka la weng dang ha kine ki sngi ba la dep. Halor kano ka nongrim ba ka seng VPP ka hap ban mih ban ïakhih pyrshah ïa ka sorkar bad kiei ki jingshisha kiba lah ban pynshisha ba ka jingweng ïa ki lai ngut ki officer ka long be-aiñ. Bad lyngba kane ka video nga kwah ban wanrah sha phi ki paidbah bad khamtam eh ïa ka sorkar jylla bad kumjuh ruh ïa kito ki briew lane ïa ki riew paidbah kiba kren beiñ ïa ka seng VPP ba ka mih surok bad ka pynlong ïa kane ka jingïakhih tang na ka bynta ban ïoh nong ha kane ka election MP bad election MDC kaban sa wan lane kaba lah ban long ha u snem 2025. Hynrei lyngba kane ka video bad lyngba kine ki mat ki jingpynshisha bad ki jingpynshai kiba la thoh bad ba la post da i Bah Batskhem Myrboh iba dei i nong ai ktien jong ka seng VPP, iba la thoh ïa kine ki mat bad kumjuh ruh ïa ki kam thok kiba kane ka sorkar NPP ka la leh halor ka Lokayukta. Ki kam thok ka NPP halor ka Meghalaya Lokayukta. Kaba nyngkong ka mat bad ka jingpynshai ka long ïa ki officer ba la shah weng kam la thung ïa ki ha u snem 2022. Ïa uwei la thung 3 snem naduh ka sngi ba la thung, ïa ar ngut pat la thung na ka bynta 5 snem. Hynrei la shu weng mardor ïa ki khlem pat kut ka samoi treikam jong ki. Kaba ar pat ka long la thung ïa kitei ki officer khlem ka jingdon ka kyndon ba kin shah weng khlem pat kut ka samoi treikam. Kaba lai pat ka Lokayukta Act ka khlem ong ba dei ban thung tang ïa kiba dang trei. Dei halor kane ka nongrim ba ïa kitei ki officer la thung namar ka aiñ ka shah. Kaba saw ka jingpynshai ka long hashwa ïa kitei ruh ka sorkar ka la thung ïa kiwei ki officer ba la shongthait ban trei ha ka office Meghalaya Lokayukta. Kaba san ka long ka jingai daw ba ïa kitei ki officer la weng dei namar ba ka aiñ kam shah bad ba la thung ïa ki tang shipor ka long ka kam ki riew jrong thylliej jler. Bad dei hangne ba don ka jingong ba kiba tuh ki dei kiba thaw thuh. Kaba hynriew ka long la weng ïa ki ka long beit tang namar ba kim leh ïa ka jingkwah jong ka sorkar NPP. Ka NPP ka mutdur ba ki briew ha ka jylla ki long kiba bieit bym don bor ban sngewthuh ba kin ngeit ïa ki nia khlem nongrim jong ka. Pynkut ka kyrwoh na i Bah Batskhem Myrboh i nong ai ktien jong ka seng Voice of the People Party. Lyngba kine ki mat jingpynshai jong i Bah Batskhem Myrboh nga ngeit phi la sngewthuh baroh ïa kine ki daw bad ïa kine ki jingshisha ba ka sorkar ka la weng khlem nongrim ïa kine ki lai ngut ki officer jong ka Meghalaya Lokayukta.